Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Garkom penbena jongki maybe kim tip hae mo le so nata kadang hishim kian na kaling district administration ba ni kwa ikna jongi ba kin join ya kani kam nama kam kalong ka ba ka wi kalong ka kam ka ba kodo ba ka kam ka ba don buram mo te kwa iba shan in batai kan dia shu ki e bangila de na kaling district Leshkun ba, kumboy ang imam, mencoba long hakipor ki belalai, makini ki advertisement ki bi barok koi kari India pan India kumboy ang mo, teng ki kena ki jongi kamtam sikin ang gendong namar bakin don kata ka access ni ka jingola ban pek ki kita ki advertisement ki buan tikim ju apply. Jadi ni bar kata kata mangisi house nam arjar apply haki benai September Oktober kumtu bangi latit baka sarkar India ki apply man la ka por ki ni advertisement jok ka ni nila ya shong pat ka office jong zila sedik office of welfare officer baru director army recruiting office kani badan ha po jan leading college te ni emerging mode ban nadu katu snem ni lasdang ban ai ki free coaching ni kena jongi au snem arjar apply ni la short laki kena buan le ka pre recruitment physical fitness screening ki abang kumba hadu jan sia jar hatu kosnem ti ni select not tang kumba arspa analyze arspa tam khliat ki banyo ka free coaching ki fulfill criteria iki tu ki arspa tam mengi training ki pass ya ka common entrance exams limba ka coaching center mengi le Sinod College ha ka bangi trailang ka office jong zila senior welfare officer bat ka ERO ki don kumba prapu arngut ki pass ya ka written exam but na kita ki prapu arngut ki pass pada ya ka physical fitness ki long bat ki bayo ai ka kam ki de hadu life sangut mention snem na kalian ka di is hasil district marway itu iti te kata ka pau ka ya fi shamba kadang kajing temu na kalian ka sarkar jong ka jelaru bakan aila di kena jongi bakan yo ki jing hikai le ni training ki babyang bakan let siya kata ka exam entrance exam bat ka physical fitness exam da ka bak tip ya ki ki kendon ki baka sarkar India ka kami bagian pendung ya ki siya ka kam kumbang isu ngin suba tayo ki hagini ki training ki bangingi ai ka swai ka written exam ni batayo ki syapang ka syllabus syapang ki previous years question papers ki wan kumno di pattern na mating tan kena jongi beli exam suli thong lamur kumto ki pan lamur kuntep ya ka syllabus wan ki jingkli ba ki snem labur ki ya kumno ka baka sarkar India ka kami limba ka jingtip ka jongki hagani ka exam ni ai ki kita ki information badru ijuan lamru kini ki serving bat kini ki retire ki ongki ni ki army officers ki bla ki bang trade ki bla shongkai ki wan ai guidance khamba kan shapang ka organizational structure ki wan ai ki motivational ki jingkran ki I mean same ban company kami ki kena ki jongi baginawan join shu ka kam shipai ti nomor kata ni hamta usnamru ngilarai bangin le kani ka pre recruitment coaching ka bangin zdang na do ni tayo bansawan ti ngila kidon kumba kandai spatam kina ki bla register ka jilla meghalaya namta kani exam banong banai June ti ni kalian ka East Coastal District hadu menta kasni ki bala wan register bani kilong kumba saw pongot ti ngilang ngitip pa kidang don ki kina ko shushu ki bla register ni kwa ki bikin wan register ni kang bangin yo banai kani ka coaching swai kani ka exam talada pa ni ka exam nung ikwa ang tuntip siya pi ba dala kitu gi papas ka written exam ngin ay ru ki ka jing hikai ka bayade bat ka bormet ni ka physical fitness exercise ka bangila day tay bat ka office of sports bat du bat Indian Army bat kin yo ay jing hikai ling ba ki Indian Army ba kin tip ken ki parameters ni ki kendon gi ba ka Indian Army ka bu ki kena bat kin clear ka physical fitness ti ka to ka training ru kan long kumbalay post ni but how banay August September October ka shiglong ka physical fitness exam nang ba hakat ko por kito gi bala pas secretary kinla ban pas ka physical fitness exam mo ti kumi kita kina ni kerpat bakin yawan mi SDC office kin mi ka kamera life pak kendai kin register na di kang bakin yo kin free coaching kalau kata ni kwa urban ban ni kina ki badan ko kerta kat nyo ba arpos nem let's say bakin dangwan ban register ban ngidang maintain men ta ka database jong kina ki kwa wat kam sipai nang bala dang la don ni ka kerteng jong ti ka phone number ka jong ti man mangitip na kalian district bakal apply post ka sarkari ki kam sipai nila ban pat ki SMS lani di WhatsApp messages ya ki kan bakin yo ya ki jingtip ki bakam banyan ti kita gi di jingtip na kalian ka office of DC nakamta kitu ki bala ang so ki bomyo sure mo buyo kami pesangot kay ka step jong ka kitu ki ba let's say kitu ki ba asong muslim ki baklam yo na ki apa guna ki baklam pas ila la kidang dai hakto kata nyo ba arko way kidang la ban attend yang ki training di jongi nang bakinang kam kebet kama su etik wa ban
ban join la ne ban trei ban rung ha ka army te kila don ka attachment ka bala khat ha ubnai March but kelapan kut tu ha ubnai April te menta pedeng kwa ban ong ya ki tu ki kena ki bala thap ikani ka application bakan dan ka coaching kam training hanan duk menta ubnai akun tering but kani ka training kan nong kumbalai post ni dat hadu substance ni kata ko syong haka tarik jong ka exam ke jing thmu jong iban penlong ya kani ka coaching nam ta ki kena ki bakwa ban join army kalong bang yo i ba duna bahagi kena na ka dong ka than ke jong i ki ban join sipai mo te kumbang ya tip hingi kani ka kam kalong ka bakodor ka kam banyadai kari kalong bakodor but ka ba shimet hiru ka badan bon ha ki jingmentoy ki dan bon ha ki kategori ba ang hareng na ne ki kam de tang join sipai mo tang ong join sipai de sipai ki de ken de ki technical ne ken de pharmacy ne ki bon ba kita ngal sa ong iba sa besen ba in ibalong ki zila sainik welfare officer in sabatay kita ki kategori mo hakan ka agnivi in sabatay mai deka nakaliang jang district administration hingi simkya namar ba ni kwa ikana ajungi ki ba la apply ken pass namar ba la nangilas nang ikani kang do araja akulai but ni shem ni la train kam ba aspa ngut but plapo ar ngut ki pass ik jing tho karutin but lai pusan ngut bade ki da join mo kalong ka ba na takadang ko IP baro ba pinya one namar kalong ka kam ka lat ka ba kodor namta ki kena ki bawat kam but ki ba kwa ro ban tre ka ni ka kam but pinsa da yo sno shushu ki jing batai jong i ka kam kalong ka kam ka ba dan babon ki jing mentoy te sno ba magnya Ganga di Lieutenant Colonel Sebastian Marbanya ngala sun thai da pois pai na te sipai la kusnen bang asun thai no misip snen 2024 bulan Februari tentang na tri barka Department of Sneak Welfare kum jela sneak welfare officer nadu Oktober 2024 te shwa bangan batai ki khna koro ta samla sepang de ka agreement entry angka an penting shwa sepang ki board ma ki entries ki bala tafin join kum agreement bentong do kadai ka agreement general duty kata kalau nam ta la pas kelas 10 sakwai pat ka agreement technical kata kalau nam ta ki 10 plus 2 intermediate pass then agreement clerk but storekeeper technical kata hari nam ta ki part 10 plus 2 but tatan sa agreement tradesman nam ta ki 10 pass but ka agreement tradesman again nam ta ki 8 pass dan sakwai the last entry dari nam ta ki khna thai kate nam ta long gini ki women military police atau ka corps of military police ka entries ka karta nam ta bandung gini ki categories berkhwai dengan ka entry kadai lalu kanya semester lalu avoidance karta tementa dan batai ikini ki bonus marks ki bathnio akapor ba kadanda ternya ki deka enrollment process apo ka agnivi namta kini ki gibala excel of sports temta ki sportsman kiba different kiba represent ya ka district ya ka state na ya kari kio board ki bonus marks ka range kado sun marks hadu arco marks dan nangta pat kadang segi incentives bagi bonus marks namta ki kun kiti rene ki badan jigri bakini ki exhibition nangta kini badan kini ka NCC certificate E B but C kini ke bonus marks kalong range kado ka 4 mark sun marks hadu arco marks but sakawai pat ka bonus marks nangta gitu kiba le kini ka ITI but diploma qualified candidates kata kalong bila ada dia ka 10 pass but 12 pass the bonus mark range kalau ka 20 marks atau 50 marks teman-teman matai sepang kini ki kapir lagi join kum agini dir apa kendena ami kapir kalau juga in detail matai sini kebetulan do hakbo tak join ko Indian Army sa agini dir apa kesenam kebetulan first year pinyo kapir kabat 30,000 rupees per month
Kata kalau 70% kamu 21,000 pinyo po in hand, but 30% kelai support ka purpose fund kawan bu buat government of India, kawan CCP aku adalah aku engagement jok South Sudan. Kata hapusnya ba arba pinyo kapi kabalai pulai jar si benai same 70% 30%. Dan hakasnya kabalai kapi jumpi kendai life review ajar sanspa. But hakasnya kabasau kapi jumpi kendong sauko ajar si benai. Same 90% pinyo in hand, 90% kelai support ka purpose fund. Nangta pinalakot kan ki engagement jong South Sudan ko agini view. Kini ka purpose fund be pila bu ka government la apoy sa sanlak tamile. Tepat ka government pa kana ifi ka amount jong ka rupees si khadbe lak nyoko aja. Kata kali tax free. Pinyo dalakot ka term engagement sa pinle accessible. Lain na kata pinyo ang begini ka risk and hardship allowances. Namar ako ka all over India bisa posting depend upon hardship yang tu area pinyo allowances. Nanti pinyo ke dress allowances, baka travel allowances balik cuti one species. Mentara ada batai ki kang kapi pinyo apa agreement entry. Mentara cover sa ini ki facilities, but ki benefits ki jumental. Pinyo apa agreement. Apa agreement entry kaya cuti pinyo life ni sisni, apa seasonal life ni. Nangta pinyo gastric leave, barka medical leave. Nangta ka allowances ngadat cover, ka risk nasib allowances, dress allowances, but travel allowances. Lain na kani buon kiba pekat ba rangajoy agreement tang South Sudan kan rangaja ni ra kanong no. Hakani government ka ay ka life insurance cover for rupees 48 lakhs. 48 lakhs the JIP during the